Ka jingelek kai kenjat bol bela peniat da kaseng samla shnong dihar ya ka belatip kum ka 1 week open to all football tournament henin ka sengi jong ka arpun reu tarik ukala lingkot arajar arpusau kala penha perdano ya ka bela penlong ya ka ni ka lempung hamadan shnong dihari boy district la ban sakhi ba ka jingelek kai kala long hapdeng ka jingekhun ka yo maulong sports club persyai ka ringdop sports club. Hakani ke sengi penhak perda ya kani ke lempung lawan bensaki da uba ransom sutunga ubadi presiden jongka maukar sports club kum kongsan ha jingdon rengkat usam la Iristun rendong sengi kum usumbut kongsan nang ta uba RB Shadap ubadi presiden jongka Riboy District Sports Association usam la Marliki Singkli presiden seng samla shnong dihar lembat ki patba ginong kersyan jong baro artliki kenhun. Ka jingelek kai ka lalong ka bayak hat bah banyak hun bat banyak ni ya ka nam ladu jong ka ni ka lempung ka belalong ha pedeng ka yo maulong sports club persyai ka ringdop sports club bat ha ka kalamit kirang ya lek kai jong ka yo maulong sports club kilala ban penlim noi ka ringdop sports club da iwe la not bat ra sendan ya ka nam ladu ha ka ni ka lempung ha ringkat ka song pisa ba arpo hajar lembat ka trofi. Kabadon kam kalong ban penslur ya kiseng samla bandon kum kini ki program ha ka jingilek kai kam tam ha ka football te nakaliang jonga ka ni ka por ngayeng hang ni kum presiden jong ka maukar sports club ban wandra ya ki jing ai kuplay kam tam ya ka seng samla dihar ban ai kuplay kerpang ya ki jingla ka jong pi man pelong ya kini ke turnamen barok sitayo. Iba aibor, ibla ai ke jingkren, hakani ke por, ibla pen ken mau. Banang ni syakmat lese ke seng samla. Kan perkhat sanibha, baman ke senam, ngindon baik, ya kani ke jingilek kai, kamtam ban penkut, hakani ke sengi Republik D. Ban lait na ki barok, kamtam iki kun samla, jong kani ke snok. Ban ai ke jing ai kublai ke bekerpang kam tam yaki association ke beper kam yaki seng samla yaki sports club ki badan sikini ki tahan namar pi sim kia yakane ke jing lek kai hakbai day bat ke football nakaliang ke jonga hakane ke por ko belong mane nganom grand slam habang idon kum kini ki jing lek kai kaba kongsan yangi kam tam yakini ki artli ki team kiba lapoi ka final kaya tim na po yo maulong la makla bat narengdop ne narengdop ting ai pi ke jing ai kublai ke jing kitbok ba pin poi syakathong haba pila poi sedu ka final pila long lupa kinong job bat nga kermen scam ba pin yele kai ba nga kermen scam ba pi kum ki player pindon ke disiplin ken mau ba kum ki player kabadon kam kalong ba pindon ke disiplin. Kedisiplin kalau aban long Hamadan, kedisiplin kalau aban long Syabar jong kabadan. Kata kadai kabadon kam ha yangi kum ki player kibai lek kai bangin soto
bangi ngidon kam bandon kani ke disiplin. Hai sisi na kani kapor nga ay kublay ru ya ki officials kiba peniat ya kani ke jingil kai nga kermen scam ba piru pila ban peniat ba ya kani ka jingil kai na kaliang ke jong fi kum ki officials te kumala ong mane sisi pada nga ay kublay kamtam ya ka seng samla dihar kabla shim ya kani initiative man peniat ya kani ke jingil kai to ublay undang ya kerku ya ka seng samla dihar ba pinangla banle ya kikam kibabha ba pinangla la banle ya kikam kibakrau naga benta ka jingpha naga benta ka baha kamiat jong ki kun samla kibadan hasnong dihar nga ngadon menta bat ka seng samla hang tay mau khar ngaderu advisor jong seng samla hang tay bat lasai ka sngi ngindon ka nika jingdap arusan stem jong seng samla habang apit igini seng samla ngatrai ba ariston ro balong nong ilam jong kun samla POE ba kum kinong ilam ngidon kam ban yalam ye kisamla hakalenti kabaki dei bania hakalenti kabaki kidei bania kum ki kun samla ki samla ki batip riu tip lei ki samla ki badon ka akor ka borom hakijing im ka bamban la kasngi te hakane ka janmit nakaleng ka jonga sesisen nga ay kuplay biang yakini ki artli ki tim ba pinila kai ba bat kumjoro ya baro ki bayala bani don lang hagani ka por nga ay kuplay pi hagani ka janmit ba nginang la bani ay trey nagabanta ka bah kamiat nagabanta ka roy kapar jo ka imlang sa lang kamtam ban kentiu ya ki jingila kai sagani ka thanyri boy ka be ke jongi ha ka bi dei bat ki sports lan ni ki discipline ki prepare hakino kino ki jingila kai tanggini ki kentin ublay na kerku ya ka seng samla dihar sa sisin kublay si hajar ngo kejiro kejisungu oleh suplir bonong tau ubala aila dingi bangi kendo yang pereng kemet koi kekya pereng kemeriang rugi tunat awari kapur ngasi megala bonai kublay I kongsan badan berom jungi ima ransom sutunga I belong juga pos ketri jong ka NPP Parents Body ngasi megala bonai kublay ya I RB Shadap iba ngalap khot pasan nomor ipa jong Rija Shadap I belong ru kumi presiden jong ka RBDC bat I presiden jong ka kur Shadap pelun ai kublay ya baro kerem geldan kibran lang ni kit khot ka sang samla klemjer keteng kumju I presiden jong ka sport club I bakha ai bor Shadap nasiru kalat no ai kublay pi baro giru paj ba na du gilong kami girang ba samla bat kumju I pi hep gibret bat kajing kublay kasang samla sinong dihar ngilayo ban poi sa du ka bejob jong kini kasing tangam la kem dai kublay ya ki para eksekutif member jong ki paras sang samla sinong ki belaya sirham ban tre ya kini ka kam nam ta ka ban ya bahalang nam ta jong ilang borok ha kini kasing ta kublay sibun nyepi ki sang ki para samla sinong dihar nadu ki eksekutif member ki member bat kumtai pilang barok ki riurong ba jong ka sinong ki balaya don bentah ha kini ka sengi ke bamta te kublay sibun nga ay jing kublay kelum yang lang ya baro to nangindang ya tre ngindang ya sirham ban tre kam bangin nang la ban penyat kam babat kam sajrong ya kam jong kaseng samla sinong omde tangkane ka kasin ka baning anre kum kaseng samla oi ngidan kade kasin ka baning kong engi bangin ron ya ka pat organize ya ka tormen bakum kum gini ki jai tormen te kublay sibun ya kade ka jing ya tre lang jong piki para samla bangin lala ban pui sa kajing job jong kane ka tormen ka jong ya kane ka sengi ka bamta te si sundan hi kane ka por nganong penslam su te ngan khot ya I sekretari jongi I master bas khamling do ben permenanam ta kini ki trofi o ya kini ki prize ki bat kilong ginong job ha kane ka sengi ka bamta